Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. MLA jang ka sok rau bak Gavin Melim ulong bak sorkar jela kala siew arsin ya ka bai Khublei di khadduh ni ka voluntary retirement scheme VRS shekin nongtrei ka karkhana maumno cement Chera limited MCCL mention snem ka sorkar MD itu kala rai ban pentuano ya ka karkhana MCCL hadin bakala shubam hati kit kulai hadu bakala du nong kaba lakot syaka arspa klor tengka Shibanta ban pen kutno ya kani ka kompeni shnado bilat jang ka sorkar jela kala rai ban ai Khublei ki khadduh no batkin nongtrei ki badan arspa san ngut da ka VRS ka sorkar kala siew arsin ya ka bai Khublei ki khadduh ne VRS yakin nongtrei ka MCCL shisin mention snem bat sakawai hakini ki artayo baladep laung MLA jang ka sora MLA ka sora ulong baka jing shisha ka MCCL kala paunam bha ban pen mi ya ka bilat ka babahatam ha ka por mensuan rai da ka jing wan sengkar khana sakiwi company kala kata ikani ka company ka sorkar hadu bahap ban khang khardep no hakani ka juk menta gila ban yo shibun ki company ka sorkar ki monra ka jing yo nong bat hadin bala yo ya ka jing long ka MCCL haki snem balalek ka sorkar kala rai ban pen trekam da ka VRS yakin nongtrei long bak Gavin